Nga kum ka kmie jong i Puron. Palestine ba to kmie, kmie balei Palestine phi? Long ba la pynïaid da ka story kein ba hap leh style noh ka kmie kein. Dang leh ïa kata kein. Phi seh kumno ba ïa lade phi kmie ne Palestine? Ki kmie noh ïa ka part jong actress ba phi. Nga seh kumno, nga seh sarong kein ïa lade long ba la poi haduh kane ka thong mo. Ka sien nyngkong em ba ka film jong phi ak poi ha Bijou? Oh, ka dei ka sien nyngkong ba poi ha Bijou kane. Sien nyngkong mo. Te balei phi wan haduh ba sdang, i artist baroh ki wan haduh ba sdang. Nga shait wan namar bym ju ïakynduh, por ba pyni ïa ka Pynngop ruh nga wan, pyni ïa ka Thailutu ruh nga wan, namar bym ju ïakynduh ïano ïano ruh. Em, kane ka Jokhie kan, si Oh, kane ka Jokhie katu ka sngi ba wan. Sdang, oh, si sdang si pli. Em long ba nga don jingshitom em lah ban shong kari jngai, nang shu dep shah sumar dang lai bnai mynta. Te long hap ïaid suti jai jai kein ki kali ruh. Wan noh kein mynta sngi ban ïoh leit jai da kaba jem da ba suk ban shong kali ruh. Phi sngew kumno kane ka film Jokhie, phi sngewthuh kumno, kaei ka jingsneng ba phi la peit, ba phi la lap, ba phi ak hi ha kane ka film? Kane ka film nga ïa ka jingsneng ha ka jingshem jong nga ba nga lap lada don ki briew kiba sngewthuh, kan don ruh ka jingkyrpad ïa ki paidbah. Lada don kiba don ka jingsngewsih, ba don ka jingdiew kata ka mynsiem sngewbha ïa wan peit ïa ka film Jokhie, ba phin ïoh ïa kata ka dawai jong kata ka jingsngewsih kein. Ha ka jingshem jong nga ka dei ka long kumta.